khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Khasi Seng Kmie ha ka 22 tarik u Nailaber 2023, halor ka jingpynlong ïa kata ka sngi sei ïa ki ksing ki dhah ki tangmuri ban long kum shi bynta ban pynbna paidbah ïa ka jingshad Seng Khasi mynta u snem 2023 ka ban sa wan hadien ar taïew. Bad haba pynkiew ksing kum ka seng, ka ai shuwa ïa ka khong ka bishar, ka duwai ka phirat, ka nguh ka dem ha ophis jong ka seng, khnang ban phuh ban phieng ka shad, khnang ba ki kam baroh kin long kiba ïaid beit ïaid rynti. Ki jingpynkhreh kiba bun kiba kum ka seng ka la pynkhreh na ka bynta ban pynlong ïa ka jingshad kaba phuh kaba phieng, bad ka don ruh ka jinghikai shad kaba naduh lashai ka sngi ka 23 tarik u Nailaber 2023, ïa ki khynnah bad ruh ki samla kiban ïashim bynta ha ka shad, khnang ba kin long kiba sting bad kiba tbit ynda ki la shad ha ka lympung, kaban wanrah ruh ïa ka jingphuh jingphieng ïa ka shad ha ryngkat ka jingsawa jong ki sur bathiang kiba kin tem hapoh ka shad suk mynsiem. Te hadien kato ka duwai phirat ka Kane ka sngi mynta ka sngi kaba dei ka sngi Ïewduh, ka dei ka sngi kaba ngi shad kiew ksing hangne hapoh seng. Ka dei ka sngi ba ngi sei ksing ki dhah tangmuri ba ngin pynbna paidbah ba ka shad kan sa wan hadien ar taïew. Te kumta haba ngi pynkiew ksing ngi ai shuwa ka khnong ka bishar, ngi peit, ngi ai ka duwai ka phirat ka nguh ka dem ban phuh ban phieng ka shad nangne shakhmat bad ki kam baroh kiba ngi pynkhreh kin long kiba ïaid beit kiba ïaid rynti. Te haba hadien ba ngi la pynkiew ksing mynta ka sngi ngi tem ïa ki ksing ki dhah ha ïing seng bad ngi pynsawa jam kum ka announcement lane kum kata ka jingpyntip jingpynbna ba ka shad kan sa long shen. Nangta ki jingpynkhreh, ki don ki jingpynkhreh kiba bun na ka liang ka seng ban pynlong kaba ïa kane ka shad kaba phuh kaba phieng. Te ngi don ruh ka jinghikai shad naduh mynta ka sngi bad naduh lashai ka sngi ngin sa sdang ruh ïa ka jinghikai shad ïa ki khun samla, ïa ki khynnah rit kiban ïashim bynta ha ka shad khnang ba kin long kiba sting, kiba tbit ban shad ynda ki la shad hangtei hapoh lympung. Bad kane hi kan long ei kaei kaban pynphuh pynphieng ïa ka shad ha ryngkat ka jingsawa jong ki sur bathiang, kita ki skit kiba kin tem hangthie hapoh shad Suk Mynsiem. Ba katno tylli ki skit kin tem ha ka sngi? Ha ka shad Suk Mynsiem ki don ki skit hynñiew tylli, tangba hangthie lympung ngi sa tem hynriew tylli ki skit. Ka don ka ksing Lumpaid, ka ksing Lynti, ka Klang, ka Nalai, ka Padiah, nangta bad ka Mastieh. Ha kane ka snem kaba mynta trai phi, kaei ka jingkhmih lynti na ka liang ka seng haba ïadei bad ka jingwan shim bynta jong ki nongshad? Kumba phi la tip hi, kito ki por Covid ki la don ka jingthut ban pynlong ïa ka shad ïa baroh khoit. Hynrei ngi shem ba mar syn lah ban plie ban ïa ka shad, ki nongshad ki la nang bun, nang bun, katba nang ïaid ki snem. Ngi khmih lynti ruh bad ngi tip shai ruh hi nga tharai ba ha une u snem kin bun ki nongshad kiban ïashim bynta ha ka sngi, khamtam ha ka sngi ba ar bad ka sngi khatduh. Ki la jingïarap ka sorkar namar ba ngi sngewthuh hi ba kane ka dei kawei na ki shad kaba kordor kaba pawnam bad kaba long ruh ka tynrai jong ka jaitbynriew Khasi bad kita ki la jingïarap kaba kum ka seng ka ju ïoh ne em na ka sorkar jylla haba ka pynlong ïa kane ka shad. Ngi ju ïoh ïa ki lad jingïarap kiba pher bapher na ka sorkar. Ngi sa ïoh ïa ki jingïarap ha kaban pynïaid beit pynïaid lynti ïa ki kam kiba dei bad kane ka shad. Kaei kaei phi don khubor ïa ba phin wer ïa ki para kha ha kane ka khyllipmat ban pynïaid? Te nga wer ïa ki para kur para kha kiba bat ba snoh ïa ka niam tynrai, ka niam Khasi, ba kin wan ban ïashim bynta phuh mut phuh mat ban ïashad Suk Mynsiem ha kata ka shad Suk Mynsiem ha ryngkat ka jingsawa ki sur bathiang jong ki ksing bad ha kajuh ka por ha ryngkat u khmih ïaid u khmih lynti bad ha ryngkat ki nongpeit kai shad bad ki nongsynran shad ki jong ki. Ba sa ka jingkylli mo kylli, hato na ka liang ka seng Khasi Seng Kmie kan khot sngewbha kumba ki ju khot mo ïa kiwei pat ki kynhun ba ïa kiwei pat ki jylla? Hi ka shad Suk Mynsiem ka long ka shad jong u khun Khasi Khara. Te kito kiba kwah ban wan ban ïa don bynta lang bad ngi ha ka shad, ngim don jingkhang ïa ki ba kin wan ban peit kai ïa ka shad hangthie hapoh lympung Kiking. Te kumba shait long hi man u snem ki bun ki briew kiba na kiwei ki jylla bad na kiwei ki ri ruh ki shait wan ban ïa peit kai ïa kane ka shad Suk Mynsiem. Bad ngi pdiang sngewbha ïa ki ba kin wan peit kai ba kin don bynta lang ha ka shad ka kmem jong u khun Khasi Khara.